Hero try dear viewers ke bapet ya kan ke YouTube ka jingkran jangan takkan long kum ka jinge thu lupa bat ngala jukran kham men shwar ya kan ni haki jing tho jama hapo Facebook ndrei ndak step u men sim khut u pan pa biang bangan keren ya kan ni bat katakan ni ka jinge thu lupa kalong bau blai on sawenno ya kituki basyakri ya utrai lani kibawan ha ka kerteng ka jangu klam dayo shisha ya ka ikhtiar bat kabor na snap ba ublai hagini giski ki bakhaddo on sawenno ya ka jing syakri ka basyakri le men le ha kerteng jangu klam dayo ya ka ikhtiar bat kabor na pi ha ktin phalan kham dayo ya ka authority bat ka power na ublai nuksa an ayafi lengba kani ka perthai ka bangidan lengba kani ka government lani ka jingsen syar ka bah ka perthai ka bangioi mentala da uno ubriu uphang ya ka uniform jong usipai lani jong pulit bat u dan ya ka ID ka basyusnahi bat lada ukam bau de pulit officer lani u he pulit lani u he jong ka sipai bala da ukhamyo shisha ukhlam pas ya ka exam kabala bu daka sarkar jangka India lani jangka Meghalaya bat ushupang hi atau uniform bat ushubu yaitu badge bat ulet ban thok ikibriu ulet ban syukur ikibriu shisin arsin ulak ban le kumta le ulak ban le ya kata ada kisnam buri re hakawai kasngi unsa syakyam bat unsa syak along bat unsa ki ka an ka bashisha ka authority ka bashisha ni kata ka bor ka bashisha kinsa slide na you bat kinsa kyam haji kan mau para banget ngidan ka jingsen syaru am tang ka ni ka perthai henry ka hima ka jongblai ka bakenjam sim bat lana ngim buram biya kata ka hima ka bakenja men sim sngap ha ka bor barok la ai hau Jesus Christ habanang berkhandau lada ngim buram gile kamkai ni syakri kamkai bat ni kham dayo shisha kata ka ikhtiar bat ka bor neu nong sensyar ubalang ublai jung ubalang Jesus Christ bat ngila shu sensyar ngila shu ka imposter kata tim parang ge ong bat ngila shu ni shula ni misrepresent lani ni syakri ublai klam dayo shisha ya kata ka ikhtiar bat ka bor na ublai kala long ka jingle ran na ka benta ka kerteng jong kala long ka jingle ran na ka benta ka hima jong namarba gini kibri kimshim la sensyar shisha haka hima ka bakenjam sim katkum ka ikhtiar bat ka bor ka bala ai do blai la long kum kita ki imposters ngaci orang la long kum kita ki basule menle basyupong uniform klam ka ikhtiar bat ka bor bat blai ula bitar kani ulang yai up pinsapet ikini kisi ke bakhaddo kani ka de jing thu lupa orang iping akurannya ni amdai bang syukran da ka jing sngau beri handoi ka ka bau men sim jong blai ula da ban kuran ula da ban ya thu lupa handoi ngalak tho leng bagi jing tho ngalak won men chwa wat ong bangadang syukran tang sisen pindapet ya ki jing tho jama napok ka Facebook ngalak akuran syukran bagi dei ban kela ka bamut giliban kela ka bamut banum mes represent you blai banum ha ktin kasi banum let ra ban penpau kelumar ya ka ka bau blai khlam bang ya ka bau blai khlam phtha ki ba kila mes represent ki ya ka bau ong ha ktin jong blai kile da khongpong
kani kalau long selam bat ublay ula ya isya ya pi pet ngakuran ni dak ikhtiar bat kabor dak ai ka jing shisha ba ublay un saweng no epi un saweng no kidan gi bas ngap ya kani ka video ka bang akuran ta kibala long poster kibala shule menle bat kin sakla ka bomot aingo yo ublay bahkan ni ka video ka kata epi pavin sakla ka bomot pin sapai ublay undang spare epi undang map regindan kibriu kibar khiban kindan kibriu kiba keren banyak ka ba keren namanya ki ngalak tho apa ki Facebook macam aduk macam bau ublay un sa iPad dah ki way ki shepherd ani kita ki nong up lang berat ki bau belai hi wala jit ki si ki bahat do ki bala penslek do men si khut kibun ki bau belai hi wala da pen kre ki wala da sador ki rai ki dan ki bala syakri yo belai de ki snam kim keren syu ka jing shisha kim im kat kum ki jing shisha ila shule menle la shulak imposter bau belai wala bitar man pi akaran mek ni belai wala bitar pat pin sai i hakini kisi pat dok kan sadan ka jing kelam ka bon belai unsa kan kala dai ka ya bau belai un expose lut un pen paul i kita ki jing syakri ki ba kelam ai ta ka ikhtiar bar ka bor jang belai dala da pi osno we kan ka video pala dadan na pedang jong pi ki balik ya kata kala ka bamot no pai sutrai udang yai khat ya pi kamdan ka ka jing ban kala ka bamot ban pai ban ong trai jisu ko dona wan khmat jong me la dang la syakri la shu pen bi ki bri la shu ngam tre ban kala ka bamot bat ngam syakri me kat kum kata ka ikhtiar bat ka bor pi ketin jong blay apa sapol wang kidan kador jong ka jingre blay ndre kilan no ya ka bor token riak no nakiu apa sapol ai ka batenge token riak no kidan ya ka jing kador jong ka jingre blay mot kim im ya kata ka jing im ka baya daidor ba blay ka ikhtiar ba ka bor ban im ka jing im ka bakhu ka ikhtiar bat ka bor ban keren ya ka jing shisha ka ikhtiar ka bor ban im kat kum kata ka hima ka jong blay semua balau no igini uniform harap bekerja mensim kiba pisul alek menle pat kelam ai do blay kop no ya uniform ka bashisha ka balang uji sukres bat pinsai i ya ki kamba andai shen blay galakran pinsai i kandan ka jing kelam ka bakhra bau belai ulangnya ukwa ban sai shisha kita ki beriu ki ba mani ya belai how man sim bat ka jing shisha ki balek kat kum ka tin jamu na banta ka buram jong try ya ro try to da share da like da subscribe da pen saprang ni ka video ngin sai kenduk pat ka ni ka dai hapok ka YouTube bat kum ju ru apalat ka Facebook belai syukur